Kyrkhu Blei ia pi sesisian pan kinong pet kinong sngam bat kerpang i ki parabanget jong Ka Balang haka kerteng ke jo bedon bortam ke jong utrai bat unong penim jong yu Jesus Christ. Ka Balang Presbyterian Nongthymmai ka pdiang sngewbha ia pi sesisian jika online worship leni ke jing mani jing syakri Blei lengba kini ka YouTube channel. Ki parabanget biit kini ka sngewbha kalong ka sngewbha ka kerpang hakaba Ka Balang baro hapo jong ka syatri jong ka kasi jantia Presbyterian Assembly ngi kenmau kerpang haki jing duai bari ki jing mani ki jing syakri Blei ki jongi ia kini ka sngi ka bangi labo kum ka Theological Sunday kini ka sngi kalong hakaba Ka Balang bat ki parabanget jong Ka Balang baro ki syem ya ka por hakaban kenmau ru haki jing duai bat kum juru lengba ki jing ai kerpang na kabenta ki shlem sandur ki balong ki shlem jong ka jing ai jing hikai ka jing pentebit ya ki syakri ki jing ublai haswa bakin sami syakalengkha ya ka ban let ban lur bat ban yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ ki parbanget bi ni sngongo ublai ba hagari kasi ke jantia be it ki jongi ublai lengba ki missionary ke be it ula seng ya ka shlem sandur kabangi jutip bat jukhat ya ka kum ke John Roberts Theological College kani kalalong ka shlem kabala sandur bat kabala ai jing hikai jing pentibit ya ki syakri ki jong ublai haswa bakin let syaka jaka syaka lengkha ya ka ban lor bat ban trei ya ka kam ka jong ublai hakini ka sngi kum ki parabanget bi baro Ka Balang baro ngiken mau kerpang heki jing duai nakabenta kani ka skul bat ba ublai unang yai Kyrkhu unang yai donrungkat unang yai kershan bor ya ki syakri ki jong ublai ki bala IT met bat bensim ban trei hepok jengka kum ki nong hikai ki nong trei hai ki jong ki benta bat kerpang bang ibu ki jing duai ba ublai nakani ka shlem nakani ka skul unyo ya ka ban sai ki syakri ki jong u ka ba unyo ban pentebet ban penjana ya ki haswa bakin let ya ka ban lor hakalengkha ka jong utrai para banget biin haswa bangin ya chakmat hakani ka jing mani ka jing syakri ki jing ublai to ngini IT kan go por haki jing duai syaublai ngini duai atrai bu blai jingi bab neng ngis ngongo i message sin pan bemela ai ngi gani go por hapdeng jong gani ke jing pakang ga bangi don haka bangin yo kum Ka Balang bat ki khon ki jongka ya ka ban mani ban syakri me lengba kene ka YouTube channel try to shim gani go por badi ki program bagi benta barok ka bangin yo ban pendep bat kerpang hagani ka sngi ka bangi rakhe ka kum ka Theological Sunday pdiang go kendrat iki jing duai jing khot kerpat jungi haka kerteng ka jong Jesus ngi duai amen ki parabanget biin hagani ko por ngin beteng ye ka jing syakri ka jing ublai ngini snok tilang ban ruai ka jing ruai ka ba ars pa sau pusau ka jing ruai ka ba ars pa sau pusau nganget pia don haka ki jing pia ka kot jing ruai ngini syakri lang ublai ngini ruai lang lengba ka jing ruai ka ba ars pa sau pusau badadin kini ke jing ruai ngan sekerpat i wei ni ki rangba jong Ka Balang i musta shanbor ding do in sa shim ya ka benta ya ka ban yalam mingi ha ka populi na ka kitien ke jong ublai bat kum juru ha ki jing duai Chakakam ukanran iki syakri ublay wot kalen tiba u try uyat ha perthei ajengken pam jong u wolnyen yai ben thamai ai ti lo lagi sab ba u hi ula ai Tong and tray,
in tray nang ye tray in kermen in sharai hadu baken ratun wan pa syakakam ukan ran ang rod bat ngan yin sa na jing ma unang syun day mangi ban yada paling kor kading na buram yang i kayeng kat bangi yayalam sha jing shang ta yap neng tung yin tray nang yai tray tung in tray nang yai tray in kermen in sharai hadu baken ratun wan pa kakam ukan ran don ka ching tray kerhai ban pen bet kalanti baken hon baki pai kerteng u Jesu Christ tongin nang yai kan tiu ring sha ching e chang u na ka per thai bas liu tongin tray nang yai tray tung in tray nang yai tray in kermen in sharai hadu baken ratun wan pa syakakam ukan ran ajing i jong utrai Chan ko bali bat ban snya du kula ban ai lembat riu ko yin long ak mat chong u junam la siu spada kas nam in pernai haburong tung in tray nang yai tray tung in tray nang yai tray in kermen in sharai hadu baken ratun wan pa Shwa bangin let show Blei hak jing dwai tu ngin sha skori katto kat ne na kini kiten ki bakhot ki jong Blei ka bangila ban shem na ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ba nyau ka khot ka ba ar pusau ter ki kiten ki ba ong kum ne te mano baro ubas ngau ya ki kiten jonga bat ubale ya ki ngan tharai ya u kum ubre ubastat ubatei ya ka yeng jong u halor umau siang te uslap ulahap bat kiwa kilay slay bat kil kilaya be bat kilaya sho ya kata ka yeng te kamsim lakalon no na mala pensyong longrem ya ka halor umau siang Henry mano baro ubas ngau ya kini kitien jonga bat ubamle ya ki ontharai ya u kum ubreu babiet ubatay ya la ka yeng jong u halor usyap uslap te ulahap bat kiwa kilaya slay bat kil kilaya be bat kilaya sho ya kata ka yeng te kalakalon bat ka jingkalon jongka kalong ka bakraw bat kumjuru in pet na ka gospel ka jong Lucas kalanong ka bakhatway ka khot ka ba arpupra ka ong kumne Henry uteu la ong kham suk sisa kita ki boyo sngowi ka ktien ka jong ublei bat ki basumaru yaka
haka gospel ke jong Yones kelenong ke bakhat sa wa dekat ke bakhat san ru ka ong lada pi it yang tu sumar ya ki hukum ki jonga komjo nak ar Timothy lai khat sao ter ka ong kumne Henry mami tu yaine hakita ki ai ru ki bamelanang bat hakibala penget scam yami dakabatip nano melanang yaki bat ba menang klung melatip ikita ki jing thok bakhot ki bala pen start yami sya ka jing pen em da ka jing yet ka ba ha ukres jisu ka ba ka jing thok baro kalong ka bala persat men sim da ublei bat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen mlen ka ba ha ka hok kenang ba ubriu jong ublei unyok long janai habala pendap biang yau sya ka jingle babha baro bat na ka jing pen pau kalenong ka ba arpuai ka khot ka basan ka ong kumni te uta uba syong halor kata ka khet ula ong hakmi nga thau thamai ya ki ai baro bat uong to tho na bakine ki kitien ki long ki bayai ne bat bashisha to ublein Kyrkhu jing sha skor ki kitien ki bakhot ki jong u nginya phai lang sha ublei ha ki jing duai tunginya duai a ublei bat ukpa jungi bah beneng wan ni ka ban ai ngo bat ka ban dam hak slajat ki bakhot bat ki badan bor ki jong me ken ko pa ba et e ngi ai ngo e ya me ken kan rat namar ba ka jing et ba ka jong me kajing sinai ki jong me bat kajing doreng kat ki jong me ken kan rat ya kani kajing em ke betelat ke jong i ken kan rat ya ka melari melada melaker ya kajing em ke jong i ken kan rat bat medang ibet ban ai ngi ha kani ka klip mat kani ka por ke bamenta ken kan rat ya ka bangila kom de ken kan rat ba et ban yo ban yeng ban syakri ban sakhi lai lot ya ka gerceng ke ba em ke ba khot ke jong me ken kan rat wat hapadeng gini ki jing kenwen ki bobon ken ken rat ba et ngidap tang da ka jing sngongo ban ai ngo ya me ken a ublei da ka jing plelat plelenti ka bastat ka jong me ken jisu bakodor ho ha bang i sistelup jong kan ka parthai ken ken rat ba et ka jing kiwen ken rat ba et lingba kan ka khlam ha ba kala wan te ken rat ba et henrei ngi ai ngo ya me ken rat ba et kum ka balang ken rat ka bangila ban yo ban syakri ya me nakatayaw siya katayaw ken rat ba it lingba kini ki online services ken rat ba it ngidhaptang daga jing sngongo ban ai ngo ya me ken a ublei na mamela it kata yang i ken rat bat mela pensya yang i kum ki khon ki jong me ken jisu bakodor ya ka bangila ken rat ba it ban yo ban mane bat ban syakri ya me kum ne ken rat ba it ngidhaptang daga jing sngongo ban ai ngo ya me ken rat ba it hot ngiwan kumbangkan mau kan rat hakani ka sngi kan rat ba it lingba ka KJP assembly kan rat ba it ya kani ka Theological Sunday kan rat ba it ngiwan ni ka ban bo akik sangti badan bor Blei ki jong me kan rat ba it na ka benta kan rat ba it bagi khon ki jong me bagi let ban pentebet haki jaka jing pule ki jong ki kan rat ika kam ka jong me kan rat to Kyrkhu ma me kan rat ba it ya ketika GRTS ka badan hapo mau klat kan rat hoi kumju ru hanong saulia kan rat ba it nai Kyrkhu ki kam ki jogi khon ki jong me ha bagi la persang ban seng ban tai kan rat ba it hoi minum eno kan rat ba it ya iwei bagi wei ki nong ket kam ki tigi jaka kan rat la kalong na do ki principal ki nong hikai bagi basya hikai do kan rat ba it to snei ka ba me men pen sle da lau jong men siang ba khot u jong me kan rat ba it hoi bikin nang yo ya ka bor kan rat ba it kumno badang la ban yang yai trai kan jisu bakodor bat ban ra ya kan ka lama ba ka gospel Blei ke jong me shajrong bat kam shajrong te kan rat ba it hoi kan rat ba it ngi wan ru ya ka ban bo kan jisu ba it hagik sangti badan bor Blei ke jong me kan rat nakabta ki wei du ki jaka jing pule kan rat ba it ki badan hakani ka ri ka ba it ke jongi bat kom joru ha ka leng satalak jong ka parthai kan rat ba it to nang isnai kan rat ba it menayai the ma me dalau jong men sem u ba khot u jong me kan rat ba it menom eno kan rat ba it
Blei ngi wan ru ya ka ban khot kerpat di ka cheng ka ba em ka jong me ken rat ho ken rat ba ngi ai ngo ya me na ka ban cha ka ni ka ri ka ba ka jong i ken rat ba wat hapadeng gini ki klam te ken rat ba ka bala wan ken rat ba ka ban pen hes ngi ka ban pen shap tiang yang i te ken rat ba ngi ai ngo ya me Blei ba em jong i ken rat ba me ai ka jing kermen ha ka jing em ka jong i ken rat ba ya ka bangi dang la ban yo kom ne ba jika pengidang la ban long kum ne kan Jisu bakodor badai tang da ka jing it ba ka jing snai ba ka jing ai Blei ka jong me kan rat ba ngi duai te kan rat ba ba da long hi da ka mon ka jong me te kan rat ba tu nang ai kne da ka chi Blei ka ba mong ka jong me kan rat ba da ka snam Blei ka ba mi da ka krung ka ba mong ka jong me kan rat ba tu nang ai sat ba nang ai tap te kan rat ba ya ka me nang ai pelat silang yang ina kan ka klam te kan rat ba to snai ka manai Kristan ma me kan rat ba manai pendap ma me lo jong men semu ba khoi u jong me kan rat ba ya kinang ya lam ru kum jo kan rat ba ki badan hakmat kan rat ba ki ba ya khon ki ba ya le persya kan rat ba bal uni kunyang jing pang kan rat ba to snai ka men ai ki ka bor Blei ba ka jing start ka jong me kan rat ba ya kita ki frontliners kan rat ba bikinang yo ya ka bor Blei ka jong me kan Jisu ba ka dor bikidang la kan rat ba banang yai trei kan rat ba da ka jing ya lambat da ka jing kersan ka jong men sem u jong me kan rat ba to menom enok kan rat ba ya we ba ka we ki dekat kan rat la ka long na do ki doctor ki nurse ki staff kan rat but baro hi ki men sem ki ba ka dor ki ba dana kan ka benta kan rat ba to yai da ba yai care ki kan rat ba to na yai kersan ki kan Jisu ba ka dor la u jong men sem u jong me ba ka snam ka jong me menang yai tap ya ki kan rat ba to snai te kan rat ba ba da long hi da ka man ka jong me te kan rat to sat bat pen do lo si sendan kan rat ba ya kan ka klam bagi nget te kan rat kam dan ka ka bam la bat me baro ka long ka bala kan Jisu ba ka dor kan rat ba ngi duai ru na ka benta ki nong ya lam jo ka ri ka ba ka jong i kan rat ba la ka long na do ki chief minister kan rat ba hoi ha do ki rang ba snong ba ki snong i ba per ki nong ket nong ba kan rat ba na ka benta ki banya trai lang kan rat ba pleng kan ka klam kan rat kersan ye ki ru ben ai ki ka jing start Blei ka jong me kan rat man men pelait ri ki silang kan rat ba na kan ka klam te kan rat men ai ki ka bor Blei ki jong me ki nang la ban yai trai te kan rat ba hoi kan rat ba ki nang la kan rat ba kin pai la ki jong ki kmat ki jong ki tang same bikin wat ki jing rap ki jong ki na me te kan rat ba to pendap ki de ka jing start Blei ki jong me kan rat ba hapdeng gini ki jing ba ki jing le ka bagi de ban ya te kan rat ba kin mat ki jing don ki jong me ba ki jing sok Blei ki jong me to ai ba kan dap hapo ka jing em ki jong ki kan rat ba ngi duai ru kan Jisu ba ko dor na ka benta ki khon ki jong me ha ba ki don hala ki jong ki yeng ki sam kan rat ha ba ki pet ya kan ka program te kan rat ba to ai te kan rat ba ki jing pet ki jong ki tang ba kin dep ka ru kam kan rat ba hendai kin yo mat ya kata ka jing Kyrkhu Blei ki jong me te kan rat kin yo mat ya kata ka jing Blei ki jong me te kan rat ba hoi bikin nang ban bot ban mani ya me kan rat ba ban ya ru ha ta ka an ka jong me kan Jisu ba ko dor ka ba malai kai yangi ka mangilay asngo bangi pulin na kan ka chen ka ba khot ka jong me ka bala long si sa ka bala persado man sem u jong me te kan rat ba ya lam mi la ki jong ki banget ki jong me kan rat ba wat ki ban pan nget bikin yo tip ya me kan rat na me long mo me u Blei jong ki Blei u try jong ki try but us em jong ki sem kan rat to menom eno as kan rat ba ngi wan te kan rat ba ya ka ba me hitung ikir paret hame ya ka ba me himen kren kan rat ba haman la ka wei gerem pe yeng te kan rat ba ka ba dap da ka jing ba ka jing ya le ki ba haru kom te kan rat ba to snai ka ba men tap da ka snam ka jong me te kan rat ba hoi bikin yo ma di ka jing sok Blei ka jong me kin yo ma di ka jing Blei ka jong me te kan rat ba hoi mi i sha te kan rat ba ki jing ba ka jing le ba ka jing ten jo ki ba haru kom ki wan ban
joy ki jing em ki jong i kum ki khon ki jong me doi tu ai boring i te kan rat be e kum ki khon ki jong me bangin la ban yai nge scam ha me te kan rat bangin yai shania ban ai chi lo tang ha me ke na u Blei ba me long u Blei u ba em u jong i kan rat be e kum ba mala kersyani lagi jong ki syakri ki jong me kan rat be e ko tu sin ei men ai kersyani lagi jong yang hidup kum ki khon ki jong me kan rat man ai pelat yang i siliang kan rat be e na ki ki jing sniu baro ki bawan ha kasla jong ni ka perthai te kan rat be e to sin ei se kan rat be e ya ka man long ring kat ma me be ki rang li ki ju ki khon sweat ki reu kan thai me no eno ya ki ru kan rat hoi man ai Kyrkhu la ka jong ka balang ka jong me e ka jing pen kre ki jong ka ai ni ki program na ka ta yo man ai bor ki kan rat na do ki pastor ki be ban pet kan rat lem ba ki dikhat komiti balang hi baro ki be dan ka benta kan rat ban ya penyar kan ni ka gospel ka jong me kan rat be e ring ba ki ni ki social service kan rat be e to menum eno se kan rat be e hoi menai Kyrkhu ni ki parlak lu ki balai wan ban kersan lem bat ngi kum ne kan rat be e yai ai boh de ki ru kan rat be e hoi kan rat be e ni wan ru ka ban bo ki sang ti badan bor Blei ki jong me na ka ban ta ka syakri ki jong me ka bari ban sa me ki ni ka ten ka ba khot ki jong me ka ban ai ki jing kai ki jing em ki jong i kan rat to snei men Kyrkhu i kan rat men ra e ka kamera ka ba halor men pen sle de lo jong men sem u jong tu ai ba ki ai baro ka bakan bet kan rat ka long si cha ka jing Kyrkhu yang ki khon ki jong me kan rat ki ba pet ki ba jingo ala ka yeng te kan rat kin long kum kita ki sembah ki ban ha ala ka daus bo ka ba bha ya ka ban la ban sei so na ka lai pho sa kan ru pho ka si spa sha kan rat ha ka jing long jing man ha ka jing em ba ka jing nget ki jong ya me te kan rat ba e ayu te a u Blei ngan pan na me yo i kan rat ba e jing i kum bangi long ho kan rat ya rap yang im ki khon ki jong me ka bangin nang ban pen kongo ela de kan rat kum ba ka ten ki jong me ka la ang kan rat la ki khon ki jong a ki pen dem ba ki pen red ela de bakin pai na kalan ti ba man de kum ta dengan snow ki na benang to ya rap yang i te kan rat ya ka bangin nang ban pen dem ban pen red ela de te kan rat ba e bangin pai na kalan ti ka ba snew ki jong i kan rat ba e bangin ya ya ta ka mon ki jong me te kan rat ba e to snei se kan rat ba e to snow ka bangu ka ba red ka jong i but men ma bi ki jing du na ki ba me sem sertap aga jing long jing man jing em ki jong i but sem yang i ka bangi long na ma kerteng ka jong me Jesus ngadwai amen. Blei un Kyrkhu ingi lingba ka jing sha skor ka jing ya ka jing puli na ka tin ka jing Blei bat kum juru ya ka jing duai lingba i station bor hakani ko por para bangai biit ngin poi sa ka banta ka bangin yo sngo ya ka jing ruai ka bakerpang lingba ki khun samla jong ka balang i arki lingdo i ibada wan commence imli bat i jukibet imli kin ai yangi i ka jing ruai ka balong ka jing khot pantre ya ka kam u Blei Pios ngau ka jing perta kam utrai kayai dawa lada do nu cha upi pli tungin kelia ladi ngi kloi ne em ban bot yu trai la jing em sha u ban ai ka kam utrai kayai dawa kam yakit lem lingkor baba don jing khot rai tu rai yanu ti phik loi ban chi bat ki jing sngewbha ka bakutang ha jing suda lada kam utrai ngi kloi ban trei
Jing Kyrkhu kat ningiyo tang yu Blei di banyaro namar jing ulate say payangi on pen asakat nung indang pen slem jing khot ka ong tu ya ket lem kakam utrai kayai dawa kam ya ket lem lingkor baba Don jing khot i rai tu rai yanu ti phik loi ban chi ka per thei bat ki jing sngewbha ka bakut tang ha jing suda nada kam utrai ngi kloi ban trei ya phiti on yai the sei jing khot long ya pdiang bangin ai jing rai menta bangin ino ka kamper thei banyak trei ka kam u Blei para banget tu berkat pa ya kani ka jing shisha kapor Lyndan tungen ati kamu try de jong pi Don jing khot i rai tu rai yanu ti phik loi ban chi ka per thei bat ki jing sngewbha ka bakut tang ha jing suda nada kam utrai ngi kloi ban trei ya phiti on yai the sei Don jing khot i Ku Blei shibun ki perlok samla lengba ka tu ke jing ruai ka badon jingmut bat ka bakit jingmut bat ka badan ka kubo raka u Blei unang Kyrkhu yipi bat unang yai pendan kam yipi na kam ta ka burom ka jing u lengba kisur bat kisap ki bau Blei la ai ka bau Blei la Kyrkhu kerpang api haka ni ko por pat para bangai biit ngila poi se ka benta haka bangin yo sngono ya ka jingkren ya ka kubo na ka ketin ka jing u Blei haka ni ka Theological Sunday. Ni don hapadeng jongi para banget biid ya iway na ki syakri ki jang Blei itai long i Mrs. Lat basuk lengdo. Ikong lat ibang ajukot i ilong ka syakri ka jang Blei ka bala IT la di met bat mensim syaka kam ka jang Blei. Bat ilalong iway ni ki nong hikai ki barim tam ki bala ay ka jing syakri hangtay haka school ka jongi ka John Roberts Theological College. Ngi penpau ka jing sngongo yu Blei ba u Blei ula pendon kam ni kong lat. Haka jing hikai ka jing trei ka jing syakri ka jing ka te ka college. Bat kumju ru ka jing puli ka jing pentebit syuk ka jing haka jing puli. Bat ngi penpau ka jing sngongo ya kong lat. Ibala pdiang ya ka jing khot jang Ka Balang. Ba haka ni ka sngi in ai hangi bat in wan ra hangi ya ka kubo na ka ketien ka jong Blei. Ku Blei shibun kong lat. U Blei unang Kyrkhu yipi. Ya ka ying ka sem ka jong pi. Ba de ka jing syakri ka jong pi. Yau Blei lengba ka John Roberts Theological College. Haka ni ka por nginyo sngono ya ka jingkren lengba Mrs. Lat basuk lengdo. Ku Blei pi baro Kipara banget jong Ka Balang Presbyterian Nongthymmai Shillong. Ye piru ki wei ki bayas ngap lang
yakani ka khubor hagani ka por u Blei ka jingsuk unyalam bat Kyrkhu lang yangi baro kalama u dakto dak pule khasi kalawan shari jongi bat ka jala ka jongi dangshen kalaraki ya kani ka sngi ban kenmau burom ya ka jingwan si ya ka Dau Thomas Jones ukun prang sngi jong ka riwels ubalawan yu ukjat hakani ka ri ka jongi haka arpu atare ujaliu siajar praspa sau puwei ngila sin ubi u dakanam kum ukpa ki dakto khasi hoon hangi ki bangen kadai ru ka jing rakhe ya ka jingwan si jong u ya ka lama jingshai ka jingshai gospel mandagas ngipat kum ka balang ngi rakhi kan mau ya ka jingsi se ya ka weipat ka lama da weipat u missionary barat ba bat ba e jongi u Reverend Dr. John Roberts u balong ro ukpa ka khasi literature u balasi ya ka ta ka lama ka balong ka lama hikai theology ya ka balasi ha ka snem shajar praspa prapunyo hasora ha ka kirteng chera Theological College Haganigasngi lapatha yangi da ka KGP Assembly ban rakhi yaka kumkata ka Theological College Sunday ban ngilayale ranti kumni nagawaygas nem shakawaypat na du bagi missionary kila IT hangi ka assembly bangin kit ngin ba yakani ka kam ngiru ngilay kit ngilay ba bat kalama jong kani ka college kadang yai ka we hadu ginigisngi bat laban ong bagani ka college kalalong ka we nagilang ka try kam barat ba jongi kendiat halor kani ka lingka anda habalara no yaka nasora syaga jaka bagadon menta hagasnem siajar kandai spa kandai pusau la ai kerteng no yaka daga John Roberts Theological Seminary Henry hagajing seng assembly badang sudep las ngawday ban penkala no yaka naga seminary Shaga College kumta menta la khot yaka ka John Roberts Theological College bat ka don hangtay hamau klot opar salong nganget don bun na pdeng jong pi ki balapoy bat yu kajat haka Henry le si don ru ki bampat jupoy na margata nga siya mikani ka kabu ban yu weri pi bat ban ong bangi kloy ban pdeng pi lada pi want ban jingo yaka haganu kanu kapor hagisnem bat ki por ki ban wan kajing don jong kinong puli hagan negotiation kabaladap hajar khat khandai hajar arpo gentei bat shenrang kilong arspa duna khandiat bat mentaru kidang don shu sakatu katni kibandang join haganiga institution gajongi kini ki students kidai ki one nabaro ki pratali ki jilla jong ka North East India la pendulun yiki kam jong kanika college daga jinge trelang jong ki nong hikai ki nong tre hapo ga jingalam u principal be ye jongi bat haga jing khmi jong ka governing board ki nong hikai ki badon baro ki long khan ringut nangta sa arngut ki visiting professor bat arngut ki weipat ki bang don hapdeng ga jing pentibit ya ka jingpuli ke bakam sejrong ka doctorate in theology but kin nong tray baro laniki staff ki don khat nyongut ngas ngau kmen ru ban yathu happy hagani go por ba menta hadin bakani ka college kala dap si spa lai pulai snem ngilala ban sedang ya ka jingpuli MTH lani ka master in theology haki artillery department haga theology but history
Shisha para banget namar uniu COVID-19 ka jing penya ikan ika college ru kala deko sibun. Ngila syam jing ha ka jing a day but ka jing penlong ya ka final exams but ha ka be a day but ka jing penlong ya ki class but ki program prepare but ru ha ka jing a day but ka finance. Menta ka college ka syam shitom shisha what hagaban siu you katulop kumbadeban siu manlau benai hendrai what hapdeng kini kijing ka kam shim lasakut hendrai ka kam ka yat but daga jing sha sitom daga jing trailam daga jing trailang but daga bor ka jong ubanajrong hoi ru daga jing kershan ka jong pi idon ka jing kermen baka kam ukan rat kan yat seprang ban yai beteng ban ai ya gajing syakri ke jongka ya ki balang baro haga assembly bat sabar jongka hadu ki peteng ki ban sawan namar gata haga ni gasngi utrai bakerpang daga jing snauret bat gajing snau khia ka bakrau ngabu khmat jongpi ki parabanget bi ya gajing kerpat ba phindang yai kershan borba ya kani gaslem lengba ke jing Kyrkhu ke beken sai tam ke jong Blei bat ru kham tam lengba ke jing ken mau jong pi ha ke jing duai to ngin ya trailang ban pendon burom yu Blei lengba jong kan ka kam ka bakrau para banget be kum ke jing selok ha kan ka por ngalajit kat tu kat ni ke bentan ka ketin ke jong Blei kita gilong ka gospel kat kum Marcos kalonong ka pra kat kat ba arp kandai u Lucas sau kat pra hadu arpo bat Yohanes lenong basau kat kat ba arpulai tongin yes ngap ka begini ki benta ki don ban yatu hangi hagani ka por ka gospel kat kum Marcos kalonong ka ba pra kat kat ka ba kandai ka ong kumni de ukali ki Henry pi ong bangalong u Petrus ti uli tu bad ula ong ho u melong uta u Christ Lucas sau kat pra hadu arpo umensi mu try u hanga nabaula pensle yanga ya kaban yalap ya ka gospel lagi baduk ula pha yanga ya kaban penbenai ka jing pelaj hagi bala set bendi bat ya ka jing pen pet pat ha ki ba matla ban pelai no ya ki balaban ke sitom ban pen bna ya ke snem badiang hun ke jong utrai Yohanes sau arpulai rei ke por ke jia bat ka long menta ken ha ba ke nong ya mani Blei ke besisha ken ya mani yo u ha ka men sim bat ka besisha na ba ukuparu uwat ya ke gum kita ban ya mani yo u Ngina meti jeliu ya ka historical background jong kini git khot hagani ka por henrengin sim tang ya ke benta hagaban ringdor ya ka kubor kaban ya day bat ngi hagani ka por kini ki benta ki ya thu ingi bahadin bagi senran ke layat kum bakat tu kat ni por haga ministry ke jong u Jisu ukwa banten ju yaki la kilas ngau thu bhane em syapang jong u komta hakawe ke jia lenti ke jong u la kli ki briu ki ong yanga bangalong u hadin bakila jubab u la kli biang pipat pi ong bangalong u u Petrus kom spokesperson jong ki ula ai ke jubab go try melong uta u Christ kabamut ubalasle walau Jisu shamla ai kanu ga jingkan tho henrei ha ga wei pat ka por bat ka jaka ula kubur yeladi ba ulong uta ubalasle the anointed one ula ong umense mutrai uhanga nabaw la pensle yanga Lucas sau katpra para banget biit kaba pensle hang ne ka thau ya ga jingjit ya ga jing pen kentang bat ya ga jing pen kubor na ga benta ka kam ka ba kerpang
Haga testament ke berem usol ulong ubriu ubanengkong ban syak pensle. Ya usol la pensle ban long sim. Bat ban long sim hi kemut. Ban kit ya ke kia ke shon jong ki kun ki hajar. Ban pet ya ke bha ya ke miat ke jong ki. Ban ya da ya ki ne ki nong shun ki nong pend. Hoot ban ai ru haki ya ke sensyar ke bishar ke bahok. Uji suru usngau tu biang-biang naga benda ke la pensle yu. La pensle yu kenang naga benda baun ya lap ya ke kubor ha ki beduk. Baun penlait lut ya ki balasyak set bendi. Baun penpej pat ya ki ba matla. Baru baun penbena ya ke sengi ki pdiang hun ke jong utrai. Laju tip ya ke ni ke jing pla ke jong Jesu. Ya kani ke jing ngau thu ke jing usapang ya ladi kum kata ke Nazareth manifesto. Kini ke long ki kam ke bakong san ke jong Jesu. Baru Jesu hi us ngau thu ya la ke mandit. Ngau tenat perabangay hang ne ban yo I. Bau Jesu haba ukren sapang ya ladi. Haba berkat sapang ya ladi. Us dang na ke kam bau day ban tray. Om na ke kerdan. Gom uta ukon binong bison ublei. Hagin nigis ngi ke long da kongpong. Ngi ki breu ngi pensyang nong rem ya la ka jong ka identity. Badia ka identity ke jong ki way. Da ka kerdan bangi bat. Lani ka degree ke bangi ngi don. Da ka jing don. Lani jing bom don spa. Henry ka theology of identity ke jong Jesu. Kadai ka theology jong ka jing shakri. Nang no Jesu uyo yakani. Kaktin theology hi ka wan nagi artli kaktin Greek theos ka bamut ublei bat logos ka bamut jings ngautu. Ginong tho gospel ki sakhi ba u Jesu uyo yakani ka jings ngautu lani ka theology. Na ka jings ngautu jong u syapang ublei. Ka jing ngau thu jong u syapang iladi kami na ka jing ngau thu ka jong u syapang ubakumno ublei ulong u Jesu us ngau thu ia ublei kum uta ublei jong kikam ublei ubetray u apostol Yohanes hi kal nong ka basan ka khat ka bakat nyau u ye thu ba u Jesu u ong kumne syapang ublei. Ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei. Unong tho ka kitab Genesis bat ki way pat ki kitab ha ka Bible. Ki yatu hangi badai tang ha ka singi ke bahnyau ba ublei usyong that. Henry ha ka pateng ke jong u Jesu wat ha ka singi ke bahnyau ro syam la syong that. Henry utrei ka kam jong ka jing pen kia. Kum talawa daw yu ha kito ki por da ki rangba niam ki balas pelandet bha ya ka Bible. Ka theology u Jesu kadai ka theology jong ublei ubatrei. Bat ka jing trei ka jong ublei ka long ban penlong ya ka perthei ka ba itnat bat ka ba bet ya ka jing tau baro kentop yang i kibriu. Henry indah habagata ka jinglong babit jongka kala hiar kala tron bat kamne syu ublei ulat reipat ban wandur biang yaka kani ka kentup yaka jing penwandur biang yaka jing im ka jong pi bat ka jonga bat ban pendap yaka ta para bengej ublei ulat pensle bat pha ya Jesu syakan diga perthei. Kan Nazareth manifesto jong u ya kabala tingkai nagabanta jongi hadu kini gisngi dau apostol Lukas ke yang bansaki ya kata para banget beij nagani ke jing puli belengkot ke jing pusan belengkot ke jongi ya kini ki banta nagaktin ke jong ublei ke don bat ngiyo ya ko wei ke jing kali ka ai ke manifesto jongi lani ka ai ke mandate jongi simat kum ki Kristan
But kum Ka Balang ru. Hagini kisngi kamtam hadin ke jing tombor uni uknyang jingpang u COVID-19. Shisha haba pai bat haba pet. Shaka diang bat shaka mon. Lahagan digari jongi lani shaki waipat ki benta jong ka pertei. Ngiyo I bakum ki beriu kadang yangi banya klat na kata kerukam perkat. Bat kerukam im ka bangila ju im barok shikata. Ngi syam sitom ban adap iladi bat kata ka bangi ong kan new normal. Handrai ka don kam yangi ban perkat tamai. Bat don la de kum waipat. Handrai ngihaban perkat tamai hake babun kiliang kentup yaga theology lani ga jing sngauthu ga jongi ya Blei. COVID-19 upan kan mau yangi ba Blei umlong uta ubasya yaladi ba onte ni set kut yu hake temple ki mosque ki mandir bat ki ying mane compare laki long ki balashna itnat bat remdor bha lada u shong haki Blei jong ujisu unjen dalasya khang tala ha ka lockdown jong COVID. Handrai Blei jong ujisu ulang uta Blei uba mi shabar bat uba ya lai lu bantrei ke kam jong ka jing pen em ka jing pen kia ka jing pen tingen ka jing pelat ya kita ki balaban ka sidom. Tang hagani ka por jong COVID. Henry silen ter kisngi bat ki por. Henry datang hagani ka por bagum ki breu ngis ngau thu yagani. Ngi sempang yagani. Henry Blei te ulaju trei baro sikata. Kamtam hagani ka por jong ka lockdown ka banengkong ka baar ba ka balai. Ngiyo I bau Blei utrei. Ya ka kam ka jong u. Lambat ki angel jong u. Ki bahaka kandau. Ki bahaka dur. Ka snido. Ka rong ka baper. Klem dan nyaw siliang kamat. Yano. Kamper lagi day na ganu ka jait pan riu. Ka jait niam. Ki baret ni he gardan. Kakta sibun ya ka mensim ka jonga banyo I ya ka jingmi syakmat jongki nong samaria babha ki bangim juyo I meno ro hanrai ki balaya kner ban ya rab I ki para briu ha ka jingkta jong kani ka lockdown hoi don ru sibun ki waipat ki bangim la ban tip lut don lay na pedeng jongki Kibam don yelade kakam kajam kabatikna. Andrai da gajing don jengki ya kani ka mensim ban yarap. Ka mensim ban tray ya kani ka kam bad Blei. Kala kring ya ki way ban yas nok ti lem bat ki bad gajing tray jengki kala long ka bajob. Bad kilale ya ka kam ka ba Blei hi nganget. Ukmen ban yo I yaka ngam artatien badon bun na pedeng jongki pi ki para bange jong Ka Balang hang ni ki bala long kum kita ki angel ki baya trailem bad Blei bad hoi ru le si na pedeng kita ki bala yo mat ya ka jing I ke jong Blei leng ba ka jing tray jongki kani ka klam sisa kam itu dok nerius pa he gerdan neret gerdan henry ka sar bat pen kelem napang kata kari Amerika bapau nam bat baklan botam ha ka pertei ngiyo I kumno bagalai sya nyon bat sya tombor ha ini knyang I beret ibangim la banyo I da kini ki khmat ki pelau khmat ki jongi ha ga ju ka por kani ka COVID kapan I hangi ba don ha ka pertei ki mar ki bangila junyau kor ki ban kham kor dor ban ya ka mensim bat ka jing imbriu ka spa ka kerdan ki tiart ma nuklear baklan bor kimla ban pelah jingi ki briu
nakini ki. Henry data ka theology jong ka jing nyau kor ba ka jing rap lem iway kabala ban pelat yangi sesiliang kabala ban lau yangi nakan di London sakat no para wenget ngindang teu penpo penkor ianu tang nagadaw bagi day kentay ni senrang baduk ni riu spa bahe kerdan ni rit kerdan sakat no kiding per ngindang si halor ki jing sngaw baken jabriu daki bangit hau yu ki weipat kentop yala ki jong ki bahayeng hasem kaba penjngai no yengi iwei na iwei pat what laban observe ya ka social distancing ka physical distancing ka long ka ba hadu kata ngiyo i henry ka jingai jong ka jing yaday ka long ka balat lut bat ka basuk hadu kata ngiyo i kata namar ka jing tray ka jing sngaw bakan jabriu ka bakumnu ka jing mani jong i habala khang kerdep yeki yeng mani jongi kumni habakali yu kumno ka balang ka sngaw halor ka jing khang yeng mani na uni ukhyang jing pang uwei upastor la jubab kumni bad uloong ka balang hi ka sngaw thu bagalong ka ta ka balang ka bayalum lang bad hagaju ka por ka deiru ka balang ka basapriang ka long ka basisha ba kumju ru ba ke sngi ki banangkong jong ka balang lapan roy ka om tang da ka ba ki banget ki lum si jaka ya ka ban mani ya ka ban sakri yo Blei henrei ru bat kham tam da ka jing sha pen sapriang jong ki u covid jong ka jing pen sitom jong ka hima room ha ka to ka por u la pen sapriang ye ki kristan gumta kat sha ka jaka ka ba ki poi kita seng ru ya ki balang day na kata kadaw balami ka jing ong bakas nam ki mata kalong usambay jong ka balang ublay jong Jesu para bangit biit ulong umensim bad uwat ya kita ki ba mani yu haga mensim bad ka basisha bakin mani yu ka ba mani haga mensim bad ka basisha kalong kataken kabale ya ki hukum ki ba Jesu Kristu ai habala kli yu ka ka hukum ka ba kong santam da kita kin nong yalam niam ba kin nong puli Bible ba kraw jung ki jiu hutu ki por u Jesu ula ai artli ki juba ka wei galong pin it ya utrai u ba Blei jong pi dalaga jong ka bor ka jingmut ba ka do nu jong pi baro bat ka ba ar pin it ya u lani ka paramajan jong pi kum bayaladi Matius ar pu ar lai penyew hadu lai pukandai uda kam penchai ru daga bau ai sindan haki daga parsi unong Samaria babha kabalong ka parsi kabangi tip lut baro Lukas sipo ar penyew hadu lai penyew leng ba jong kani yo i ba u Jesu uban bad unyew kor ya kata kabangi ong the commandment of God and humanity. Kahukum siapang kajing yaday hapdeng bad Blei bat hapdeng parabriu. Kajing iya yu Blei bagajing iya laki jong ki parabriu kaday banya rengkat bagaday ban long ka mandit ka jongi kum ki banget simet bat kum ju ru kum ka balang. Kisngi ki ban wan klempep shisha kin salong ki bakam shu nakitu ki balalet. Kumta gani ka khot yingi bangin sngaw thu ya ka theology jong ka jing pensle ka balong ru ka theology jong ka jing sakri ngidon kam na margata yi ka mon ba ka jing start kumnu banle ya ka para bangi be la da pensle ya nga ba pi da ka jing pensle ba khu jong ka jing baptist na ka banta ka kam jing sakri ban sakri yo Blei bat iki para briu rudi kajing sakri jong kajing it
Lada ngilale highway na kini ong ujisu bangilale na kabanta jong uken. Para bangit beit hagani kapor. Na marketa tuungin ya pai siya ka jing sang to ka jing yaw jisu ya ublay but ya ka theology ka jong u ai bagani ka theology ka jong u kan long ka ba ai man sim a jing sha yingi bangi ngin yo ya ka ta ka theology ka jong i ka ban ya day bagini kisngi ki por ki ba menta para bangi ni don kam ya ka vision Lada klem ka vision, kinleno ki projects ki babun ba ki jongi ki bangi panlot da ki spa da ki pau. Kinlong leno shisha. Hanrei namar katangi don kam ya ka vision. Bad habang ila don layo ya ka vision. Ngi don kam ru ya ki lahat. Da kumno. Ngin pentrai kam ya kata ka ministry jong ka jing it ka ba jisu ula ai hangi bat ka ba ula buru hagi terpeng ke jongi ka ba ula panro nangi bangin yo bat nang ya ki strategy kam tam habdeng jong pi gum ka balang hang ni hasar tu blei un ai happy ka jing start ba pin la ban yet ban identify ya ki sab ki talent Naphrang ki dukhat jong ka balang ka jong pi hoi ru ban aisbo yiki na ka banta kani ka jing shakri habangi pai shaki corporate lani ki company ban yo kata ka jing job ka jong ki lani ka success ka jong ki ha ka ba ki jupan long ki conclave ki ba he bekin I award gila ban keli kumno kila banyo kat ya kitu ki ceremony ki bakraw ka jubab kalong dai bakila nang ban yet but aisbo ya ki talent namar kata gani kalong yang hiru tungin yet but kor ya ki talent ki badona po la jong la kapalang kam tam lang ba kini ki jing start jong kani ka juk ka pamenta ka technology Don kami ngi bangi ngin siem yikini kum kilahat ban tray ya ka mission ke jongi ha kani ka khando kisngi ke jongi ha kani ka pray ki long ki balengkot ka jingem ke jongi man la ko we ko we kisngi ka long koror hadu kata namar ka tangim dei ban panle no ka handai ngi dei ka ban siem ban tray stat ka ban tray kani ke ministry jong ka jing it lani ka jing shakri jong ka jing it ni ka ba jisu ula kmelenti nangi prabangit bi it ladangim shom la le tut handai ladangit sei la ka jong ka boj la ka jong ka bor ka jong i ngin sa yo ngau klempep ya ka tin na utrai jong i baun ong hangi bhapi ki shakri ki babha phila minat haiba khandihat ngan bu ipi hapdeng ki bubun let shaka jinja that uken rat jong pi tu ublei long rangkat lem bat ngi bangin la ban yo igani ga jing ngau tho ka bajiliu sapang u jisu sapang ublei bat sapang ka kam ga jing pen em ga jong u un pen sait bor ru yingi bangila ban bu yela ki jong ki jongi ki jing bat jing perkat ki jongi ki jing don ki jing em ki jongi ha ka ban shakri yu ha ki rukam ki bepher khnang ba ki briu ki yo ban mat ka prai ka yo ban mat ye ki jing i ki jong Jesus Christ leng ba ka jing em ka jong nga ba ka jong pi man sim ba ko jong ublei hi un pen la yingi na ka banta kan ni ha ki banta ki beret bat ki bakraw kumju ublei nam ta buram ga jong u amen Ngait scam ba ka ko pon ngi le snow hi ka kubo na ka tin ka jong ublei leng ba ka shakri ka jong ublei ikong lat basu ublei unang Kyrkhu yi ba de ka yeng ka sam ba de ministry ka jong i ba sa hi se na ka lang ka balang i ai kublei yi
Bat ngangit skem bagi ni kubor ki lawan ra akan ni janmit apedeng jungi akan ni Theological Sunday. Kan lagu kubor kaba day thamai bat kaban aimen sim bat kaban ang yai kersiu bat kaban ang yai long jing Kyrkhu yang badi pi baro ki basya skor bat ki baya sngo yaka. Ki para bangai akan ni kupor pat ngilapoi sekebenta haka bangin yo yakabanya le chipor lang haki jing duai jung jing yasaj. Haka ni kupor nga khot lang ingi iwei piwei haka jing jar jong kupor bangin pendem ki khle bangin kaprep ki khman ngini shim bentalang haka ni jing duai jung jing yasaj. Ngin ken mau ki jing duai jar ki jongi kerpang na kemta ni kesengi ke Theological Sunday. Bat kerpang na kemta ke jing syakri jong ke John Roberts Theological College. Ki nong trei ki syakri ki jong Blei barok ki badan hang tu ki nong hikai ki nong trei. Bat kumju barok ki tu ki bade ban pet ban kmi ban penyat ya ka kam jong ke college hang te. Ngin ken mau ki jing duai na kemta ki nong puli hang te ke jaka. Ngin ken mau ki jing duai kham tam ha ka ni ko por ha ka baki don ha pedeng jong ke ni ka klam. Hot ki don shibun ki barok ke baki haban penbit penbiang shibun ki jing duna shibun ki barok ki bahaban ban penkrek penkrum ngi duai ba Blei un ai bor ki un ai ki ke jing start ke jing shampang baki la ya ka ban penyat ya ka kam ke jong Blei bat ya ka college ha pedeng jong ni ki por. Ngin ken mau ki jing duai hot kerpang nagamta ki Theological College ki badon ha ke jela bat ki badon ha ri ke jongi bat kerleng satla ke pertai bau Blei unyai pendon kam ki ni ki shlem sandur ha ke ba napo jong ki Blei un sandur ki syakri ki jong Blei ki ban let ya ke ban lor ya ke lengkha ke jong bagi long ki syakri ki bat tebet bat ki ba yo ya ke jing nang ke jing tip bat kham tam ya ke jing long men sim. Ngin ken mau ki jing duai hot kerpang seisen pan naga benta ki para bangit ki jongi ki tu ki badon pedeng ki jing tiak pang ki jing syak sumar lala ki don haying ki don pa hospital dan ki don hang nong ngin ken mau ki jing duai na mta ki ni ki para mensim bi bakodor ki basyak ta au nu klam jing pang ki badon na ki jaga sumar ki center bat kumju shawai ngin ken mau ki jing duai na ka benta ki doktor ki nurse bat barok ki nong trei pok ke health sector kumju ru ki nong yalam ki jongi ha ka jela ha ka ri ki riu start ki riu shampang ki tu ki badang 3 minute tristam ban wat ya ki lat ki lenti leng ba ka science ke medical science kumnu ban a ya ka jing yarap ka jing yada na ka de ka klam ngin ken mau ki jing duai na kam ta jong ki bo Blei unang a ya ki ka jing pen khia Blei unang a ya ki ka jing start ka jing shampang ka jing ngurit baru Blei unang yada ya ki kam tam mungkin ki por ki beki a ya jong ka jing syakri ngin ken mau ki jing duai na kam ta Ka Balang hot ki par bangit jong Ka Balang ki rempe ying jong Ka Balang hot kelabun bun benangim syup miok syup bani kendu ban penyat baik bun ki kam jong Ka Balang deringi duai bahakum ki ni por Blei un ri un sumare ka jinget Blei un pendap yu mensim jong ka jing ha ka long ying ki long sem ki jongi yu mensim jong ka jing rehem baki ying ki sem jong Ka Balang kinang yai rehem hakum ki ni por ban mani ban syakri Blei ngin duai bu Blei nang yai jengok kerpang ya la ka jong Ka Balang banang yai don rekat bat ka ha ka jing syakri ki jong ka hakum ki ni por Blei babah ngidap da ka jing sngongo ime bamelong Blei ubasyak skor ingi baru Blei ubatip ingi baru buyak sngo ingi pdiang ko kenrat babahai kini ki jing duai ki jing kot kerpat ke bengi bu lang leng ba kini ki jing duai ki jing yasat pdiang yaki to sngo yaki map ingi kumjo haka kerteng ke jong Jesus ngipan amen ki para bangit biit kumtu ngilapoi sikabawai jong kini ki jing mani ki jing syakri ki jing Blei sesisian ngayang ada kupor ban ai ku Blei ki nong isim benta barok akani ka Theological Sunday nadu ki bali ruai ki place dang duai
Hoi kum ju ru yai kong lat bal ai ka kubor. Hoi ngai ku Blei ru kum ju yai gini ki nong pen krek pen krum ki cameraman ki nong le ko audio bat ki we de ki bala yarap. Ya ka ban pen bit pen biang ki ke program. Ngai ku Blei ya ki kun samlan jong Ka Balang ki bala yarap. Hakaba shibun ki jing don kam man pen bit pen biang ki ke program. Ai ku Blei kerpang ye pi kinong pet kinong sngap ye ke program ki bajuation ki bam juklet benishim benta hagane ke online ke jing mani shakri Blei ke jingi session ku Blei shibun u Blei unang Kyrkhu ye pi u Blei unang Kyrkhu ye la ke jong Ka Balang hi ngin sia shampat haka wei pat ke Sunday lengba ke ne ke ju ke YouTube channel u Blei jaga jing suk un long rengkat bat pi hakane ko por ngin ye penwai no ye ke ne ke jing shakri ngin ye wai Laka bawai no jong ni kejing mani kejing shakri kejing ya Blei. Pelat jingi de kejing Kyrkhu ki jong me. Batu da ai ba kejing ai e uji skus utrai kejing e jong Blei ukpa. Lembe kejing selok ke batiang becet bor kejing mensim bakut. Kini kejing Kyrkhu ki pemit na kejing long lai wei Blei. Kini yai syong yai sak rengkat. Bat la kejong Ka Balang ki para banget jong Ka Balang hi. Naduk menta bacuri ki ata ki bobom jukut ru. Amen.